Kisamla pule ke St. Anthony's College hapok kejingalam ke Nehu Students Union Nehusu kila penpau ya ke persya ya ke hukum jengki board penyai college papatha ya kisamla pule ban Pongjan College ne uniform habawan sya kelas kini kisamla pule kide kiba pule ya ke 4th semester kiban sepule ya ke 5th semester ka semester bakhadu ban pendep ya ke jing pule la ban kedau bag St. Anthony's College Long haka at kundai tarik nai wiang la ban kedau bag St. Anthony's College Long haka at kundai tarik nai wiang kala penmi ya ke hukum ban patha ya baru kisamla pule bakin phong no daki jain college lane uniform haba wan sya kelas nadu mentau snem halor kene kini kisamla pule 4th semester kila penlong ya signature campaign ban penpau ya ke jing persya halor kene ke hukum jang college pat pentip bahadu saus pa ngot kisamla pule kila ai jing kersya kini kisamla pule kila late ban ya kedu ya principal ke college Reverend Brother Dr. Albert Dekar ban persngau ya ke jing jang kisamla pule na kene ka hukum ba sendet jong ke college haba kren sekilar pathai kubor usamla Arman Malngyang ulaya thu ba kisamla pule kila dawa na principal badai ban pelait no ya kisamla pule 4th semester na ka hukum phong uniform ban one class wala ong baki don setang shi semester ban pendep ya kejing pule bat ke uniform kidai ki basang dor san hajar tengka tam la de ban hap perkhat lem ya ki bawan college satang shisnem ha kejing kendu bat principal ulai thu ba u principal u klem ai satya ya kano kejing kular halor ki nek jing dawa pat pentip ba un sara ya kren ya kene kejing ki samla pule sya kabor ba halor ki badai ki selesian the question pringam da kamau hare tamba kawai na question kadai do you agree to the implementation of the uniform dibun na pring jongi da pon ngidang day first semester ngibun be ong bay em ni abi ka tu ka bangi ka ai Google form haptik yes no ni ai no ndai kini ki bala day ban mi na kan first semester ki nam ngatai maximum almost everyone na pring jongi ki tik we kata yes kan takada kan kasmi kan uniform try wala kata ya kata ngi la pen mi hapor bangi kran bat vice principal ndai uang vice principal upen mi kata ka jing ong ba even if there is 99 of you who said no to uniform and only one said yes, we will still implement the uniform. Even 100% who said no, we will still implement the uniform. Kalau balik dan board yang itu, ni kau kena idan kau hak kan? It means they don't respect the student body kan ya kata teh namar bakom ni we are already adults, we have universal adult franchise. Ngi dan correct to vote. Ladangi ngi la ban vote yunong elam ladi atau ngim dan sekahak ban vote. Ya kata ka decision ban pong ya karam kampong jong ladi apa college ni. A famous quote by Yuba, beauty lies in the eyes of the beholder, and so is provocation. So kalau ngomong kan, kasyong hakmat jong kibir kan kipet kumna. Namar baki kikan thai, kane katar kadras ko target khamtam ikin thai. Lada kipong maki kipong long kimpong ban pen I kiwei long kipong na banta kajing sungtunat jong la dia. Telong kalau ngomong lada ni kum chinrang hi, lada ngipet dak khmat kabam dai tak tak kajing bakla jong hi. Lada ngipet pada tak kam lili lah. Kata kajing kli jong ong buram jong inai kai rumah kan. Pilang no hikai lada ka kan thai ka phong karyam ka buk ni ki ma hatu pi kum no hikai pi don hok saban pe ka khna um pi da long no hikai pila kham su tho lada pi pe ye ki kan thai ha kata ka rukom ti ka e kan poi sai ngin poi ngi ki khna ki badang hap po ka jing hikai ka jong ki kata ka jing kli ko ban bu Many people on 400 again kita ru na fourth semester kata ru long tang naki kita kena ki badan hapok group kidan ni ba hamdan hapok group ru ki ba persa ke uniform ki bompat tit uniform Parliamentan ngila ya ai tu ka signature campaign jungi na tadi ki graphs ki bangila late through service based on the financial conditions of students and also a letter kashti ka bangila draft bangin request complete exemption for the fourth semesters but ya first semester sudah ngi ong bitba kin dan leniency namar ba kini first semester rupa kijan college kami yo ka information ba kin hapong uniform dia kai ka bangi request kalong bitba ba yang iki fourth semesters complete exemption namar bagi dan stang sisnam for college kalong wishfully ban buy kalong to buy the uniforms for 5,800 not in consideration ba tang sisnam dia kumtahi tingila ya keren kumta tingi ong ba nadu lah shim senam pada kila ban introduce uniform kila ban long strict from the next batch tang baki haban bu jing thok pada kan hayi ki kena shwa bakin fill ka form jong college ki di bandan ka notice satu ban ong ba long ba ki barung hani college uniform is mandatory hata ka por ki kena ki barung hani for college borok kenya pong uniform lu te long kin de ki balong ki ba menjur ki man pong uniform ki ba menjur ban pong kila awat admission show te tang kata hingi la ban request dia ka jumpa pejong principal kalong ba
ya kaba menta kani kamdi ka decision jong umar we kadi ka decision jong ki higher authorities jong kata di jong ki solutions te ong ba ya kaba menta nyen nang haban unang haban chong meeting bat ki ban discuss ki jing e jong ikna bat ban ya thu iki ya kini ki ya ka ikaba jam tas ni te ong ba kumtahi un habe kran chubat ki te kawi ka jing kawi ka concern jong kum ki khna pada kalong ba ka college kan sedang sim tayo tengi la ikali principal ba hatu lada shubu menta mangi ki bam yang menjur pong uniform lada sim tayo ngi one class pisam action ngi pada in le kumno tengi la pa ni ka guarantee ba nyimde kimde ban sim action yang ngi khna ki balong against ikan uniform ki bam pong uniform ya kataru kajubab jong kalong kumju hi ba unang hab ya kan shubu higher authorities dia wat dalam kataru nila ya kum ka group kum kena umnya nila ya arrive at the decision and based on nomor ba based on the decision jung kena ikum tu nila ya rai ba nyinum ya pong di uniform tat hadu bau ta ba ta meeting jung principal ba higher authorities dia long dal adap ta meeting tingin saya pet kami iu nak ta meeting jung ba higher authorities tang batat atau kapor ni shu request principal bo num action e kena ki pong uniform bat ba ngikum ka group te mentang idang edon duna nomor ba kibun ki belong out of station kena ban syabari eru tang ba ya ka bahadian dala along kelas te kin khambun susu te ki bompong te kin bun ki bompong te tang kum tahi Kesyukur datang mentang.